Khublei ïa phi baroh, ïaroh ïa U Trai. Ko para bangeit jong nga, to ñiew ïa lade ba phi long kiba don bok eh haba phi ïakynduh ïa ki jingtynjuh kiba bun ha ka lynti ka jingim jong phi. Naba phi tip ba haba ka jingngeit jong phi ka jop haba ïashem kum kita ki jingtynjuh, ka jingmih ka long ka jinglah ban ïaishah. Pynthikna ba ka jingïaishah jong phi ka rah ïa phi artet ka lynti khlem da hap noh, khnang ba phin long kiba janai bad kiba dap pura khlem jingduna ei ei. Hynrei lada uno uno na phi u duna ïa ka jingstad, u dei ban duwai ha U Blei, uban ai ïa ka ha u. Namar ba U Blei u ai kylluid bad ai ei ïa baroh. Hynrei haba phi duwai, phi dei ban ngeit bad ban ym artatien da lei lei. Uno uno uba artatien u long kum ka jingat pyllun ha ka duriaw ïa kaba la beh bad ba la pyrsad kynting da ka lyer. U briew uba kum uta um lah ban kut jingmut bad ban rai ha kaei kaei baroh ba u leh. Um dei ban pyrkhat ba un sa ïoh pdiang ei ei na U Trai. U para bangeit uba duk u dei ban kmen haba U Blei u la kyntiew ïa u. Bad u para bangeit uba riewspah u dei ban kmen haba U Blei u la pynhiar ïa u. Naba uba riewspah un tlor noh kum u syntiew jong u jingthung ha khlaw. Ka sngi ka mih lem bad ka jingshit kyrang bad ka thang ïa u jingthung. U syntiew jong u u hap noh bad ka jingitynnad jong u ka jah noh. Ha kajuh ka rukom, ïa uba riewspah un pynjot noh katba u dang don ha ka kam jong u ba u trei. Suk uta u briew uba ïaineh hapdeng ki jingtynjuh, namar ynda u jop haba u la ïaid lyngba ïa kaba kum kata ka jingtynjuh, un ïoh pdiang kum ka bainong jong u ïa ka jingim kaba U Blei u la kular ha kito kiba ïeit ïa u. Lada u briew u shah pynshoi da kum kita ki jingtynjuh, um dei ban ong, kane ka jingpynshoi ka wan na U Blei. Naba ïa U Blei um lah ban pynshoi da kaba sniew, bad ma u hi da lade um pynshoi ïano ïano. Hynrei u briew u shah pynshoi haba u shah ring pah bad shah riam ha ka jingkwah brai jong u hi. Nangta ki jingkwah brai jong u ki pun hapoh jong u, bad ka jingmih ka long ban leh ïa ka pop. Bad ka pop haba ka la ih bha ka pynmih ïa ka jingïap. To wat shah shukor phi ki para bangeit ba ïeit jong nga. Ka jingai kaba bha baroh bad kaba janai baroh ka wan na bneng, ka wan hiar na U Blei, u nongpynlong ïa ka jingshai ba kynja bneng, u bym ju kylla lane pynlong jingdum da ka jingpynphai. Da ka mon sngewbha jong u hi u la wanlam ïa ngi sha ka jingim lyngba ka ktien jong ka jingshisha, khnang ba ngi dei ban ïoh ïa ka jaka kaba nyngkong hapdeng ki jingthaw baroh. To kynmaw ïa kane ko para bangeit ba ïeit jong nga. Uwei pa uwei u dei ban long uba kloi ban shah shkor, hynrei uba suki ban kren bad uba suki ban bitar. Ka jingbitar u briew kam lah ban jop ïa ka jingthmu bahok jong U Blei. Kumta to kiar noh na ki jingmlien ba jakhlia baroh, na ki jinglong bymman baroh. To pyndem ha U Blei bad pdiang ïa ka ktien kaba u la thung ha ki dohnud jong phi, kaba lah ban pynim ïa phi. Wat shukor ïa lade tang da kaba sngap ïa ka ktien jong u, pynban to pyntreikam ïa ka. Uno uno uba shah shkor ïa ka kyntien hynrei u bym pyntreikam ïa ka, u long kum u briew uba peit ha ka ïit khmih bad ïohi ïa lade kumba u long. U peit bha ïa lade bad nangta u leit noh, bad kumta hi u klet noh ba u long kum uei. Hynrei uno uno uba peit bniah ïa ka hukum bajanai kaba pynlaitluid ïa ki briew, uba ïai pynleit jingmut ïa ka bad ym tang ban sngap ïa ka bad nangta ban klet noh, hynrei u pyntreikam ïa ka, uta u briew un ïoh jingkyrkhu na U Blei ha kaei kaei kaba u leh. Hato don uno uno uba pyrkhat ba u long uba riewblei? Lada um synshar ïa la u thylliej, ka jinglong riewblei jong u kam myntoi bad u shukor ïa lade. Khublei ïa phi baroh, ïaroh ïa U Trai.